Kohimen ko para biyid how try Jesus Christ. Paulus bakuit lembaga shiti jongu sha Ephesus dangkot ver ingi ban snowlem yakiway. Ban yasuk bat kiway. Ban maap yakiway. De hangda kaboru try kan pen pau. Katshabadon gajing snowlem. Katshabadon gajing eid. Katshabadon gajing maap. Katshabadon gajing snowrit mensiam hangda kapau ya kaburom jongo Blei. Haki inga sem jongi kawan hiar kaburom jongo Blei habangi don kanega jinglong. Ban gide ban trang naga binda kanega jinglong haka jingim jongi. Kenapa ngindup lah kawan kindiu burom iya ka jingidu Blei bat ka jingis nega jongo Blei kamal la ke binda jonga jingim jongi. But ngiyos ngo haka gospel syapang kawe ka kende kabapang kat prasnem balak kala kador ringkudum iya ka medjonga namarba usyong uksuid haka. But kane ka kende kalawan ha sinagog namaru Jisu uladon haka sinagog makaru kalawan duai. But ki parisiru kilawan duai. Ki paid baru kilawan tuai. Ka jingdumu jongki kalong ban pindon burom ya Blei. Ka jingdumu jongki kalong ban kerpat hakama tu trai ya kie baro kabakitrang. Minda ngiyos ngo ujisu ula penkoit ya kane ka kendai. Ula yoi ya ka jing shitom jongka. Ngiyoi ya ka bor jongka hima jongu Blei kastang ban priang keleng-keleng. Katshabadanu Jisu hangda kabor jongu kalahiar. Kabor jongu Blei kalahia syaki beriu. Katshabadan ki beriu ki baba, ki baruai, ki beriu Blei, kabor jongu Blei stang ban priang saudong jongi. Ladangi kina, negi samla, negi longkumi longkupa. Ladangi don kata ke jinglong hapo jongi, jinglong Blei hapo jongi ka boru Bleiru kan stang ban priang ka jingahe jongu Bleiru kan stang ban ta e kiwai mindau Jisu yang hangdo bat kala don kan e ka kendai baru Jisu la yo hi ya ka jing shitom jonga u Jisu shim kwa ya ki kon jongu kin sakut ha ka jing shitom baro shi jingim kane kamde ka jingang no jongu Blei kane kamde ka jing kwa jongu Blei dan lese ki bri ki ong o Blei upen shitom yeki beriu. Blei uan ban pelai luit pen ban. Blei uan ban penjem pen ban yaki jing shitom jongi, iya ke jinge jongi, yaki jing pang jongi. Henry kaya kabang yoi hang ne ki pairsi kim skautanat namar u Jisu ula pen koit yakane ke kende haka sabat. But u Jisu hi kai iyaki pairsi ke jingit bat ke jingisne ke jongo Blei kalong ka ba palat liam ban ya ka sabat but ngis no tu kai ka sabat kalong ka sngi kuid but ngide ban le ya ki kam kuid ngide ban perkat kuid ngide ban le ya ka jimba ya ki we ngide ban le ba ya ki we but minda ki parisi kila wadau ban kinno ya Jisu na marba ula penkoi. But kila ongru ngidon hindrius ni haka shitayo ban tre ban kta ban pan jingkoi jingkia. Henry haka sahabat ngimde ban pan jingkoi jingkia. Naga taka dau Jisu long piki arsap. Daka jing shisha ka sahabat kalang kam koi ban pan dia ke jingkor ku haka jingim. Naga taka da ngiken kordor ya ka sniu trai kalong ka sni ka bakuitam naga benda jongi bangim nom ngim nutshu ban pinbab mas pinbab jingduai haka taka sni wad ladangi bun kam palat hakiwe pat ke sni ngim nutshu ban pinbab namar ngitip utrai Blei ula bu ya ka jingkor ku ya ka jinga halo jongi kam kerpang haka sni utrai. Mindaki parisi kiong omlong banduai pin koi haka sabat. Te ladang imla ban panjing koi panjing lai lui haka sabat
baleng don kam sabat kaneka lang ka jingkeli jongu Jisu yaki lada ka sabat jongi kam yarap yangi ban yesuk lada ka sabat jongi kam yarap yangi ban penkoi lada ka sabat jongi kam yarap yangi ban penkoi penkia bat pelai lut yangi bad yakiwe kam don jingmuchu ya ka sabat ya ka jingtuai Teu Jisu ulawan ban penjanai ya ka sabat ulawan penjanai ia ka jingduai kabangi duai habangi don badu Jisu habangi shimenda mas bakoi kaya kabangi deban yomad ia ka bor janga sabat ia ka bor janga Blei ia ka bor janga jingkoi jingkia ka jinglai luit met bat mensiap tinaga taka dau ngideban yait palat ia ka put ka sam bala buda ki briu nang dang ngideban yoi ia ka jingit ka ba Blei ubu na ka benda jongi sesilyang jombar roki jimperkat barit jongi ngideban long ki bayar ha ka jimut ngideban long ki bayar ha ka donut kenapa kadon ceka ha ka donut jongi na ka benda baro lese kum kikina lese pidon bun kinongshun nginum dai bandon nongshun nginum dai bandon mano ba ngi isi nginum don mano ba ngim sautanat ya baro ngi sautanat namar ngidon ka donut ka badap ta ka jingedu trai ngi snaulam yakiwe ngi eat yakiwe ngi map yakiwe ba ngi pin koit yakiwe rangka padu Jisu tongin pan ya kana ka bor nau Jisu ha kana ka yukirish pakui Jisu ha ka jingim jonga yarap yanga bangan kata ya ka jingim jon kiwe ngan pin koit yakiwe met bad men siam ngap pen koi dikiwe da ka tin ka tele jonga ngan pelai lu dikiwe da ka jinglong ba ba jonga da ka jingi sne ka jonga kaneka lang ka jingkot ka jongu Jisu yangi iwe pa iwe tongin duai ba bara mangi ngilong ki nom pen koi dikiwe lemba ka jinglong ba ba jongi Jisu ba it kerku kardo yangi mela pen koi ya kane kente kaba pangkat prasne ngiru ngi pang ngi stop ngi don kam ya ka jingkar ko jame halo jongi pelong yangi ki balai luid pelong yangi ki ba komen pelong yangi ki ba yai ma en ya ro yau trai Jesus Christ Amen.